Kani kediga Batisi TV, mat pidang pek yaki kubur baman kasni, belawan rasha pida ka Orange Nissan Loom Sopo near Fire Brigade Shillong, ringkat bat ka eco-friendly enterprise, ki plakot nagbenta ki jingdon kam hakasong, bat kara karong. Ka Executive Committee jong Khasi Hills Autonomous District Council balayalam do ba Tito Starwell Khan, kum Chief Executive Member kala priang ya ka Shithi Hershuki, jong Chairman ka Khasi Hills Autonomous District Council uba Pinshingan NCM. Hakakat kendai tere ujembang ajar arpo. Uba Pinshingan ula pa ka Shithi Hershuki sha u Deputy Chairman jong ka Khasi Hills Autonomous District Council da ka ba aidao halor ka nongrem ba ka United Democratic Forum kala du no ya ka jingbun pa hapo ka yeng dorbar ka bodan lai phongot ki dikhot hakabai dei ba ka new Chief Executive Member jong ka Khasi Hills Autonomous District Council uba Tito Starwell Khan haka jing ekran ba ka batisi ulaya tho ba ka Executive Committee kala priang ya ka jing Hershuki jong ba Pinshingan ba haka jo opor pentep ru ba ka election nak benta banjiet ya chairman bathamai kan salong ha ka arpnyo tre ujembang ar charar pho hadin ba nakaliang i ba Pinshingan la resign ngum tu te kumbang ila ya rahi naka jingelang jong ka UDA jong baro ki MDC ngilap de ya rahi na du kapur ka ba ngawan mangaswa ka musim ru ngila ya rahi ba iba peniat sing sim inlet kumu chairman ngila menin kasngi nakaliang i deputy chairman la propose arpunyo tarik bahkan dan ka special session aka bangin jet chairman batamai tong ba ka city ka bai tho ta aka press release ka bai ati ong ba imdon shu aka liang ka ba don ya ka jingbun pa ti don aka minority te isung thu hi ba kum u rang ba mo isu thu hi ba don aka liang ka bom dei lang aka ju ka liang sansar te barabor te hab iban yar chukino ngla sim karai ba nomor ngi kwa ban pelong hakat ka bakloi ting sim ngasim ni karai bangin pelong no haka arpu nyu tarik ban jet yu Jerman batmai ngatrai kanum don kono ka jingkundum kendram namar ba kumbalong menta ka kunhun UDA ka jungi ngidon ka majority te ngatrai kanumi su kundum kendram namar ba ngi daka ju ka surhi ngi baru ke member jung UDA ngi ya shimikarai ban jet i ba pniat sing sim kum Jerman batmai jong ka KCDC